bangi nak kalian jom kaseng kata kesengi ya deputi CM jadi keluarga mat bede berkecing penkerja ya kibri ki basong basa tiap pot kami long ilai lembaga kot kebor ba kasorkat kan sasyong khadu bat kini kibri lan bat ki nomi khmat jong kini kibri kan nyo terik jong niu penai jemang perlawan di hadin bangi katu nak kalian kaseng ila penbet panwan kendu mentah kesengi ya deputi CM bede aju por chairman jong ka high level committee ko bang sorkar mathum kajeng wani kenduk ko jomi ya deputy CM golong ba nilai ina kapor sa kapor baka sorkar ka penmi ya itu ikenti ni bo live pak sau ko arieng live pak sau ko arli kilong yeng ki baka sorkar kan sa penkendria na po hem yu monglong sya kanu kajaka dan sya kajaka ka baka sorkar kala de banbu la de ban mangkerpang hakaba on sinaru ya ki jakasa dan ki yeng ban ai sya kini ki live pak sau ko arli kilong yeng kaseng nadu ko basdang ngilayeng hakanong remba kasorkar kala ban aja kasa lani kuarter yaki nongtre gi jongka ngimdon jing e mereka ba kabang ngila penpang nadu ko basdang kalong ba yaki bomdei pat ki nongtre jong kasorkar kemud kitu gi beri ki basyong basa tham yu maulong ki bomdei gi nongtre jong kasorkar kam dei ban ai kajaka namar kata kan long be ai kumangitip hi hang tie po tham yu maulong ki non artli gi plot ka plot A gede jong sorkar ka plot B gede jong ka hima melip de hadian baka sorkar kala suthu badan kam ban simlang ya plot B ngilayo I ba kini gisnam ki plot dep ka sorkar kala dep ban yete ya ka agreement bat ka hima melim ha ka bakala simti no ka sorkar ya kata plot biru kumakalong menta ka jaka berokhat ka ba kini gibriu ki syong kisa kami maulong ka de ka jaka jong sorkar kata ka de jing sisya ya ba kini gibriu ki melapan kam try ba ka de ka jaka ka jong ki Tina kalian juga seng habang iyo I bagi don lais pak sau ko artli kilong yeng kiba kesorkar katmu ban kenria sya kata sya kita yeng kiba kesorkar kemud ban ai ngila file ya ka RTI hapo ko office jong ke SMB ban pan ya ka detail jong kini ki lais pak sau ko artli kilong yeng la baro lais pak sau ko artli kilong yeng ki deni am ginong tre jong ka SMB la ne jong pinung gi department kiba hahap hapo jong kesorkar kabalengo kalong ba dang ngila file ya ka RTI na po Shillong Municipal Board ngila Bandang alai spak sau artli kilong yeng ki don tang shis pak knai kustan tli kilong yeng ki bedi kinong tre jong ka SMB bat jong ki officer ka bat shis pak sau kunyo du shis pak sau pratli ki long yeng lani ki brio ki basyong pasang ti kim de kinong tre jong sorka ki don ki betre security ka ki don ki betre kum kinong syong dukan ki don kita ki religious lani social worker ki bom de kinong tre jong kuno no department bu Tenginak do kabastang ngiloong bala dapi penkenria ikinong tre la jong syaki government quarter ngi kren government quarter ngim ongru ikentin relocation la ni resettlement magidi beri kim don hok ban panjaka na kasorkar reki don hok tong banyo ka quarter tidak belengok kalong ba kasorkar baru kata ka ong lais pak sau puar ba on penkenria dah bangilap pat lembak ikot kislangi lapa kibadai hok banyo ikiti quarter ban syong Hakini ki kuarter ki bak sorkan kan kachna ki detang ses pak kana pisan. Teka jingwan mata kasni ban ya kendu deputi CM kalong bang keli. Bahlor kenu kenong rem bamapi dan ka sorkar kan ayeng lan kan aja kasa ya kini ki ses pak sau penyong dan ses pak sau pratri kilongnya. Kabelengo kalong undang ilai keren bo deputi CM. Deputi CM upen bahu upen pau ka jing sego lengo. Bama uru undang mut begini ki lais pak sau artli kilong yeng kini kinong tre jong SMB. Kini kinong tre jong ki department ba fair. Abangi peni ya ui ki RTI ki baka SMB ka jubab yang i ula penpa ko jing sulungo nomor uang ba katkum ka affidavit ka baka Shillong Municipal Board ka file hapo High Court na ka file hapo court ki ong balais pa sa ko artli kilong yeng ki dinong tre jong SMB ka jing kli ka long ba manu ba thok manta katkum ka RTI ka bangingi yo napo ka Shillong Municipal Board ka pausay ha ki kolom ibangi kli laki tre hapo kanu department bun ki kolom ki blank Kim ya thuk tre hey ki don pat ki bathuk private service don bathuk religious and social worker kemud bakim dei kinong tre jong sorkar tilada ka SMB hakmat jong deputy CM lan hakmat jong ka kuat ki ong balai pak sau angut ki di kinong tre jong sorkar kat bahangi pat bajuba ngilap basis pak sau penyo lan sis pak lai sau prana kata na kita ki lai pak sau an kim dei kinong tre jong sorkar tingila bu da ka jing tho bat ngila dawaru no sembut menteri rangba jong jela ka jong iba ka seng ga yang ka nong rem ka baskam nadu ka basdang bapin ajaka yo ubriu basyul shulet chong tap nani kini kilong yang sespa sau punyo sau pratli kilong yang ki bom dei kinong tre jong sorkan nginom syak de lelo tena kaliang ka jong deputi CM mentan ula panpa wangi ya ka jing sulungo teman mauru nadu ka basdang hadu menta udang mud bakini gilai spa sau puar kini kinong tre jong sorkan tu ong bu unsakot ya ka meeting
bat ka Shillong Municipal Board bakumjur bat ka Urban Affairs ban pan ka jing pensyai bahai ka bakla la ka bakla ka affidavit ka ba SMB ka file ko high court na ka bakla ka RTI ka baki ai jubab yani ti halor kata wong buun sakot yakini gibri yaki officer jong ka Shillong Municipal Board bakumjur jong ka Urban Affairs dai nakalew ka seng ila karen na ka basay bapin ayeng yaki bomdei higinong tre jong ka SMB la ne jong ka sorkar da leile rung inom sya namar balada pile kumta kamut ba pipen scam ya kajing dawa jong kini nong shong tap kinong shong bakila kam try ya jaka kata kajing dawa kabangila